kan sha hasor ne nong kin dong we ba xiong khi thầy yao ki rang kim chu pa tiao re ha ki du kan ba xiong ki thầy sam la baro ki boy lech bam ja ne le di sha kham tam le station gali kha kha ngi ju yo i baju an boy ki driver truck bajar bus ne taxi oh kham tam le harus surok kha kha ngi ju yo i wo shu kham ya dukan ngi thei baro chi si barway ngak qua ban tip kai kinh mồ ca đau ba lay kinh jar dukan ba xiong ki yao ki mat ha jong ki lut ka bang palat ne dei ka dor ka mur yo dei ba ka kham tat kham tam le station kali kha kha ngi ju yo i baju an boy ki driver truck bajar bus ne taxi oh kham tam le harus surok kha kha ngi ju yo i wo shu kham ya dukan i thei baro shi si anda dengan lapi kedau opleng i thei sam la danang kayat sam rukhi rengkat kasur padia batiang kum ka sini lahu nong we nong ar la ne hu parash nong de ka ne ken ka dau dap smam jaga syong hantam le station kali kha kha ngi yo i baju an boy ki driver truck bajar bus ne taxi oh hantam le harus surok kha kha ngi yo i wo shu kham ya dukan i thei baro chi si